ke ying shari bahe do kari India lani ka Supreme Court ha ka South Tarik noilar araja arpulai kala pensange ya ka rai penrem yo noyalam ka Congress u Rahul Gandhi na ka mukuddama jong snam arja khandai ka bai dei ba ka jingkno jong u ki jaj modi kum kinong tu kumta da ka ni ga rai u Rahul Gandhi unla banyo byang ya ka jinglong khot ha yeng dor bar thawang ka Lok Sabha bat ula ru ban ye khun election kuman chupen kan mau baka yeng shari hasurat ha ka arpulai tarik leber arjar arpulai kalarai penrem yo Rahul Gandhi arsnam ha along bat sisingi hadin plus aweng no ya ka jinglong khot jongu ha ka yeng dorbat kata na ka kam kum UMP ka wayat nat ka jalla kerala ka Supreme Court lengba ka 3 judge bench kata Justice BR Gavai PS Nari Simha bat Sanjay Kumar laong ba kamdon kanu ka nongrem bala ai da ka surat court ban pensistem tenge Rahul Gandhi bat ya ka rai penrem ha pensenge tat hadu ka jingbisar bobnya ka Supreme Court kal kadoru ba ka jingkren Rahul kami hab bat benrap ba ubrio ha bokren pai ba udai banda tengkan ba ka court kala kadoi ya ka ni halo ka jingkren Rahul ubal ong kumnu kinong tu ki donbe ki jai modi ha ka jialam yalap election ha kolar hau bana ya yong arja kat khandai Rahul Gandhi ulara ya khun ya ka te ka rai penrem da ka surat court sa Supreme Court hadin ba ka Gujarat High Court ka khlem la pensenge ya ka te ka rai